Auxilium Roylang Institute for Sustainable Empowerment Pendang Rai Nostine Madagasni Klayo Masami ki kos sujan Sei khana gladap ya kajing sai kai ha kate Islam kawalan kemba arpun rungut pada ku juga pol kate khana klayo ru ya ka senot lamba kajing itu jaga Radiant Infinite New Delhi ya kate kajing kai kate Islam lebih tingkat daga Meghalaya State Skills Development Society under Labour Department hapo kajing kami jaga skill Meghalaya Madagasni Hadu afam kena thamai layak sedang ya kecil kai. Yang kejang bela penlong pelau jangka ARSTC Nostine Pendang Rai. Ba wen mami lengdo oblong MCS oblong ru kongsan baka kong Memorial Kongkai Skills Development Officer West Coast District kalong kongsan sembut. Hargat gedon lang sista ge brother bat uba Michael Marwen sondar kesang Pendang Rai bat kikiwei. Kan dekat ka kong Memorial Kongkai kalong baki samla kimri ban bu pensarang ye kisap ke bagi layo nak kata Islam jingkai. Nei hab man bang ban penyang hanak jeng kikidat man pantalon syakmat nak mata kamai cakapo mah kini kisi ka diga jing senang ka bakut war barada pasu ya ka jing syai kai kena di bat simkhia man pendekam ya ka sab badi kitar bikleyo nak mata ba lawai ki jongki ka jing thrang jongpi bat ka jing trace tom jongpi te minta pat balakut ka training lalu bakut ka training nungut na pedang jongpi bala sedang mansu pinyo ki machine bat ka jing angnut jong ka office jongi balengi ai ki machine ha dalakut ka training ka dei kumni kan khnang ba phinum don chu kono ngim kwa chu bani osngau ba ki khna jongi ki breu jongi nda ki ladap ka training ki amba kinum la ban sedang mo ka training te ta kadau fit sayo ki tiar jong phi ha ka ne ka sngi phinum don excuse chu dei nem menta pinala yo ka tiar pin ha ban tre hayeng biangam to Dementa ka jing kentur ya phi ka dei ba na ka office jongi ngi angnot ban yu i ba andala dep ya ka training ngi kwa e phi ba phin tre ndei ban shu bo e ki jing tip jing nang ki skills ki ba phi la yo phin shu bo ba kin sarang ha kendong sakan ma ba kin ki ko ba phi yo phim dei ban shu bo ha kendong ma te nang ta pada na ka office jongi ru ngi bo ya kata ka kendon ba ki training partners jongi hi baro kidi ban but dian ya phi tekan sadon ka jing but dian phin sayo phone call na isa kamai na ki sister jong ko auxilium hi kin phone ya phi na ka por kin kli phi la tre ayu phi la le ayu te nang ta ma phi la ban jubab te nang ta nak office ru ba nak department hi jong ka sarkar ngi ju perlong nak por ya ki exhibition lani ya ki skills mela khnang ba ya ki kam ya ki skills ki pila don pila ban pen inam ya ki ha kita ki rensan tenang taru pila ban de ya thiet ha kata rensan pila ru ha jo ko por ban kendu shu ya ki wei pat ki breu ki bala ban kentiu ya kan ki skills dong phi ka networking ma ta kadau kentu ya phi ba phim dei ban shu shong klik ti ndala yo kini ki tiar phi dei ban sedang mentre ga kam biangam phi kubur ya kata kubur to mentan kebun na preng jongi mangar kajuhi dahapor pangiwan ki meeting no wani ki jingyalang por badang shudap ka training dang shit ham ha dainam dala poi sayeng suki la rangim train ka pejak no dainam te ki brio nakapor sa kapor ngi dawan ki jingyalang ki amin sim be jangi rei kumta kumbang pi dala poi sayeng kana pejak ski te menta te ngakwa phi ba phim dei kan ban pejak kata ka men sim jong phi ka jing kwa jong phi ban tre te halor kata kadang kan ka kot ka mga puli kadai ba ka kamersa pias kadai ka kata kamersa pias kadai ka nong tho ka bapaw nam ha bat kadai ru ka nong tho kot bat ka nong kren ka bapaw nam hari phareng te kamersa pias ka ong ba kadon ka jinga dei ka bajan bha ba ka ik bangi kren kala ban patha ka jabing jongi ka bangi kren kala ban patha ka jabing jongi te menta halor kata te kadon kanuksa pitmo lada menship snem per philet mau maram phi ki step nem phi dang step phi ong nem yela de ba phi kwa ban poi kloi ban num slam ngan khi kata baje thik ngan pendep shet jing shet ngan song tefen ngan riam ngan bet ngan wan khnang bang num du kali dei nem phile ang kumta de am to te kata ka dei ko we kanuksa ba kumno ba phila lingba ka jing kran jong phi lingba ka jing thu jong phi phila ban pen kongo e ka jabeng jong phi dei nam phi khem dong step teng don apreng jong phi ro ba shwa ka alam ro la kan de dei nam da ong balik kai kan de res ka alam nem no de am
ta kadang sekoi kan nuksa pada kawe activity ngakwa people like kiti jong pi